Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Kum shi bynta ban pynkhreh ïa ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla bad ban nang pynkhlaiñ ïa ka seng ka Nongstoiñ Block Congress Committee ha ka 19 tarik u Kyllalyngkot 2023, ka la lum ïa ka jingïalang jong ki nongkitkam ka seng hapoh Bishop Hall, Nongstoiñ. Ha kane ka jingïalang jong ka NBCC la ïadon ryngkat lang da u President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee u Bah Vincent H Pala, uba long ruh u MP ka Lok Sabha, u MLA barim u Bah J A Lyngdoh, u President ka District Congress Committee u Bah B Nonglang, u Bah Gabriel Wahlang, MDC Nongstoiñ, uba long ruh u kyrtong MLA ka seng na Nongstoiñ bad kiwei kiwei. Shuh shuh la sakhi ruh da ki hajar ngut ki paidbah nongkyrshan jong ka seng Congress na Nongstoiñ kiba la ïathuh sha katei ka jingïalang ban sngap ïa ki jingkren bad jingpynshai na ki nongïalam ba ha khmat duh jong ka seng Congress. Ngi na liang jong ka party, kaei ba ngi lah ban leh na liang MPCC, MPCC, MPCC ba lah ban leh, ngin pynbiang ïa ki candidate hajan baroh ki constituency. Ngin ai ki candidate kiba bha, kiba don ka record katba lah. Ngam ong ba ngi dei ki seiñ lane kiba hok, hynrei katba ngi lah ngi dei ban peit kiba biang, kiba stad, kiba tip, kiba lah ban ai ki jingsynshar paidbah, kiba trei shitom namar ka paidbah. Hynrei ka rest ka shong ha phi ki nongtrei. Te phi kum ki nongtrei ka kyrpad ïa phi, sngewbha pyrkhat. Ïoh ïa, lada me ngeit ïa nga men long MLA. Te nga la shu bang palat ha kata ka por ba nga dang dei ba ïaleh ryngkat ryngkat ïa long tang kum u district president ha kata ka por. Hynrei nga khlem shym la ngeit ïa i ha kata ka snem. Nga la jai kum Doctor Mukul ha kata ka snem. Bad nga khlem shym la lah ban jop MLA. Ban ong ainguh ïa U Blei mynta. Nga la sngewbha ban sngewkmen ban ainguh ïa U Blei. Balei ngam mih namar nga kwah ba ka ktien jong i Ma Vincent Pala kan urlong mynta. Kumba u la long u president jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee. Hati na mynta kane, ngi sngewkmen kane. Nga ngeit ba ka jinglong president jong i ba ka ktien ba u ong ïa nga 2011, 10 snem mynshuwa, kan urlong mynta u snem 2023. Lada phi ïalam sha ka jingjop, ka dei ka jingjop ka jong nga ka jong phi. Ngin ïa jop lang, ngin ïa shah kmen lang ha katu ka sngi. 27 tarik ka dei ka sngi kaba thep vote. Kam jngai shuh. Kam jngai shuh. Wat thiah, wat dem. Ngin ïa trei ryngkat. Tur shakhmat. Haduh ba ngin ïoh ïa ka jingjop kaba don. Ka jingjop